Ito matakasngi ka seng jopi ka FKGGP hadin ba manin kasngi lapli ya ka blok hang ne harambrai banda kaliang menteri yang ba jela ula de persngau paj ba nadum takasngi video bapura undonno hang ne porambrai te mata kasngi na kaliang jopi haba philej ban pej ya kata ka office ka ega ba philap bat phi katega jaka Nakalian ka jongi ka FKGGP Ramrai Circle Mars nisyu magnin kasni hetlap thekwa ba ladon ka jingpli ya ka Ramrai sin RD block ba kum ka FKGGP nadu ki por ba manswa nadu ka sarkar kabarim ban nadu ka sarkar ba mentang isya dawa na ka por nilai ya keduk ya chief minister barim ya chief minister batmai ya DTCM ya minister sin RD block bare ki MLA joka than kunta terter bat kumjuk ru kiri orang ba bagi sedawan por de nen gasngi ni bagi lemba kelab thai kubor ba video undonno natu gasngi ka bot tementa kum ka FKGGP Ramrai Circle kum bangila angnut la slam ngila lek ban mi hapo ta ka office ka bachipor jong video jong Ramrai sin RD block re na ni lek hangtai pede om don brew don tang ka ying ka bolding ka ying ro ka dei ka ying jong MLA jong Ramrai te compare ka ta ka ying ra ai ka ying ka jong no re ka jing kwa jong ka sen na gam ta ka dei ka jing pli ka Ramrai sin RD block ni kwa ba video de ban don man ka sni na mar ki nong shong snong ka chispa khandai kli ki snong ni i lemba ka list ba kila phak lemba ki bor jong district administration ba chispa khandai kli ki snong te man ka sni kiwan ban don kam aga block te ni i ba kinong chong snong ni lai shat kamen rai na kalem jong ni ka sang ni ong bangin shat kamen ladang i pet habang i pli ka block rai le se ka block ka menta ni kwa e ka jing shai na ka sarkar lemba ka sarkar lemba chief minister don guram ba hato ka no tli ki pos ladapan sanction hang ne ka Ramrai sin RD block ba hato utau video bula dai ne amu video ba pura ba sarkar klabu ba khnang ba ki pai ba no sing jong ka Ramrai ba kata ka jingkamen medin ka sngi kanlong sya ka jingkamen hadu ki sngi ki banwan ndre nyu i ba kumenta ka sngi ndalale hang tai pade nyu i tang kata ka kamera ba tho video ndre nyu i pade to video nglawan ka por ka biang na mar nyu i le ba kla thai por ba video unwan nadu la sya ka sngi tementa ka de sngi spau tarik bat ka balingo pade ngilap ba uma berteng bala tho bala pli mendin ka sngi undan pade ka tarik tengi syutip ba khandai tarik la pli ka blok ba hau ma berteng pade ba ni kerpat ya di bor sarkar ba ki dei ban penbek ya ka tarik ro nomor kumno khai ka blok khlem ka tarik ka bapura te ka tanah lian tungi ka sang aga jo ko por ni ai kublai ya ka sarkar ba kala sengap ya ka sur jong pai ba nong Ramrai bat ka jingdawa ka tungi ka sang aga jo ko por ro ba ni dawa ba ondai ban supli ndai hidai ban pentip hangno ka jaka ka bapura ka permanen atau pila yo na me ta ka jaka ka bapura ka building ka bapura ba ki sanction post ba per khnang ba ki pai ba no sisnong jong ka Ramrai ki yo jingmetoi ndai la da supli tang yo mo rim ka sukot tang ka jingpli mo rim wat la da sena uri pai ba uri madan ru la ban sena yo mo rim ba sangdor tang ka tu ka ne hajar te ka jingkerpat mi ka sang ni kerpat ya ka sarkar badan buram lemba MLA jong ka Ramrai ba umdai ban kan long tang ka jing penbi namar mentang itip bagala jandai ka por ban jet ya kita kirang kan i rang khawar na ka menta ki nong sinsya ndrai ya se ka ne ka de e ka basuan penbi kai te nak leng chungi ka sang ni dap da jing sosi ba ni sio benyau hadjo kata ba ka ne ka sarkar ka wan ya le khun jakai ka pen song do re ni ki nong Ramrai ba ki ki bom la ban pediang ba ki perkhat ba ni ki nong Ramrai ni dei ki bru ki bom tip ndrai ni wat jing tip shisha ba ka ne ka blok
batat haduk angin ayok mangin sahun haduk angin ayok ia kata ka sanction ke bapura kano teliki pos kibakan bat ia ita video baterai pura hanya ngisio i menen baka lapan mana itu video miru pada itu dan taka singi wan ia kapan pek dalam kijau nikmat nama hidai di kinong sinong jo karamrai Hendrai kaba susi kalau ba ngim siam lalap hang teh kajaka ba maki kila pli niu i tang kerteng video bat kijing khap ribon Hendrai tang kijing jat nala keli katu kadai kibru hang tu pada kiong bang tip 4 don bawan siang tekane kalau kajing susi kaba kraw ini kinong sinong kumno pinman ele kai kare sispa khandai kli kinong medan opok jangan ka rambrai ban suan penbikai kalau ke kebom lah bat pediang bat kebom sungai tenang